Ka HID Foundation ha ka jingit relang bat ka seng samla shnong maulong ban penlong ya ka ri tengkai festival ha ka arpu pra tarik ulber arajar arpun reu kalpun ku borom ya uba rigid khamdej da ka baai ya ka jingitu ba udei uba ningkong na ka right nong klu ribhoi district banlong unong tho kubor ubalayo ya ka jingitu nak sarkar lani u accreditation media person bat kum ka jing ai ya ka jing pen ku borom la ai ya ka jing ai sngovha ban pensa kan mau da ka HID Foundation uba rigid khamdej udei ubala trei la katu kat ne teli kisnem kumunong tho kubor naribhoi district bat udon sabha haka ba penwandur ya ki jingja haku rukom ka kubor ka basai ki program haka rukom ka ba pen sngaw tenat nadu ki jingeseng ki program sarkar lembat ki wei bat dei house nem arajar arpsau ulayo ya ka jingitu na ka sarkar kumu accreditation media person na ribhoi district bat kum ka jingnang ai mensim ba unang la bha bantre ya ka kam tho kubor bat ban penmi kubor kala syem ya ka sinjam ban penpau sya ka perthei kat kum ka ba udei hok ban yo ya ka jingitu lengba kate ka rensan kumunong tho kubor uban ningkong na ka thain ubalai thu da ka sarkar